Ka lenti jam football center ka badai kawai ngi kenhun ka bajpan long ya kiransan baper ban kentiu ya ki kami lekai bat kum juru ki company sam sajisen hagne ka kenti ka momenta ka ne ka kenhun kan beteng biang ya ka jeng pani lekai football na ka benta ki khana kan thai ki bhapo khan rusnem la ne ka under 16 girls bat ki khana chinrang ki bhapo khan rusnem la ne ka under 16 boys bat kum juru ka under 13 boys. Haba ye keren hakilat pathai kubor uba sumar langswer uba di presiden jong lenti jam welfare development association bat kum churu jong lenti jam football center ulong ba on sedang no shen ye kene kijing penilai kai football ha ka baye screening na ka benta ki khana ki banya sim benta ha kene football tournament on penlong ha ka khan riu bat khan nyau tarik unai lur arajar arpuar shushu ulai thuru baye kene ka tournament ka bela jutip kum ka son fish cup Klem yo ban penlong hai kini ki Arsenal ki bala letno namar ke jingwan jong ka pakhang senong na ka daw jong ka COVID-19 henry de jing kurku jong ublei menta ka snem la yo ban beteng biang ya kene ka Sunfish Cup. Uni unong yalam mulai tu uru ba on sedang ya kene football tournament na duk ar pusau terik unai lur arjar arpuar bat pun kutpat ha ka terik urisau arjar arpuar. Bat kumba henru pau teli tim na kileng gi jaka jong jela kilawan ban penrung kerteng ha kene ka tournament. Hak bawan penilekai hak arteli ki madan nilekai hari Bohoi district ki bakentup ya kamadan jentru bat kamadan mauleng maukan. Sajisen kali di jam welfare development association kan pelong ya ka Sunfish Cup kaman sedang na do arpu sautrik ni benai kaman kot hakashi tarik jong ni benai hi. Aduh sirik Oktober. Ka ni ko apan pentu bi ba pejing temu hi kalong kumno ban kan te bi ki khna samla jong ka thani boy ba khamtam jong state hi bro away. Te kumbala te bangila dem ai ki form sha ki team ki club ba phe ban ngilai op riang bat ni ko ban penting ba ya ka screening long ha ka khan riu bat khan yau tore hang ni ha po mautnum ha ka school lenti jam LP school ha ka por ka ban sedang na khandai jim step bat kan kot ha ka por RBJ tengi kumtai ka part ya ki team managers ki club bat ki baro ki ownership banta makin so ba ban ye be ya ka por baru banyak poi tek dah kaba penbiang nanti ya ki kot Islam tantam ni ki birth certificate ki ID school ID jongki aba ki wan check screening ki team ki belapoi hadu mentai ki long kumba ndru phau tili ki team ki lapoi habi dei bat ki under 16 boys girl but under 13 ki lapoi total lah pon ndru phau tili ki team te kani hi ka dei ka tournament ka bangi jupnya na kali jam man ki snap haba ki bajok na ni kin represent ya ka Meghalaya master kum ka Meghalaya master but represent pat ka state Meghalaya ya ka banlong how like December hang thia po banlong hang thia po Assam ha ka ba ki team na ki north east ki banwan banishimata kani tik tang nam ta ki north east team ki banishimata ha Assam how like December Tekum to habi de ba kani ngilayo namangi la pelong sausin dengan ni tournament mat nak Meghalaya kila ju sementara bunsin mat keladon ru kapol ba nakalian ka ki khna Meghalaya ki lara ya ka championship hangkani ka tournament bar ha ka ba gedan sibun ki players nadin ka Sunfish kila yo ban ni khmat pat ki club lajong ki kiwi kot ki bahe ha po silong kila yo kan sementara mat kini kimi lemba ka jenis sementara ka Sunfish ko kani dimsha ni pele arja ka hangni hapo Meghalaya ka bolong hapo riboy mat ni dan ditmuru ban pelong hapo bas